Kador barsinong mauro harkat kiseng long kemi mauro kilalet ban pensange ia ka yo step ka bala ju penlong bet man ka step wat habala penjari ain da ka sorkar bala khang ya ki yo. Kene ka yo ga dan ha mauro ka bala khot kum ka yo step ka bala penlong ha city memorial hat bat hakirut surok jong ka te ka yo step. Hadin bagi ne ginong shong yo bat kipat ba ki klem patiaw ya kane kador barsinong mauro da ka borsinong bat ka seng long kemi na ka te ka sinong mauro da ka jing sokhya na ka banta ka jing bha jong ka jaj benriu kilalet ban pensange ya ka te ka yo step da ka jing temu ban penlong ki bayada ban laj na ka ne ka jing pang ka bala pans ir ya ka perthai barok away hendrei kumba kalong hadu menta hari boy distrik pat ki briu kim pat chimkhya bat kim patiaw ai halor ka jing ptha jong ka sorkar ban but ki kindon ki bala pentip na ka por sya ka por na kaliang jong urang basinong ka sinong mauro uba opel lengdo nangta ikong Margaret Rambai ibadi presiden jong ka senglong kemi ha mauro kilabu ya kejing kerpat ya borok ki pajba ka thamri boy ban simkhya bat ban but iki kendon ki bala betha da ka sorkar namar bagade kejing ya da ban laj na kene kejing pang coronavirus oi menin ngila de pong ban disu ban pli kayo hangno ru lai stang itu ki dukan ki bala ajing bit ka government ke mut ke dukan khau ke dukan bam ke tu ke taru de ka port ban le hakar kom ke de ka ta de kejing pen tha jing menin ngila ada warning ke batang ya ki pajba bro khoj bakim de ban pli su ya kane kayo step hangne po kane ka mau ka area mauro jongi kata de ke ngila ya penbek menin Ndrai misyam mentah step kada kidang ya lek kumju si kumju. Te hadin ba fill up bikile kumju kim snap score pipi khot yeno. Ngila ajing tip no sya ka kibor ke bade ban page kum sya DC nang ta sya ka town committee ngila ajing tip sya kiru bakin ya rap ban le bat mentah step kila ya wan na kaliang jong ka district administration